Meghalaya TMC kawan Rakshapi ya mai kan anda ka TMC kan thau sarkar ka Meghalaya TMC kan penmi lailak teli ki kam apa kini kisan snem manwan berkum juru ban ajing rap pisa ka belong syajar dikasih benai kata khat arjar dikasih snem ka barok kisamla ki bampat dan ni ka kam ka jam hakane ka ap nyau trek urempang jan ya ka sap jong pi haki artli ki sentio bat kersan ya ka Meghalaya TMC Hakapor bangimi ningkong kum the voice of the people party bon ki kentron ya ga BPP bon ki kentron ya ga BPP sa kan position ndrai mentapat bon ki sitting emily ki ja jing ken kimi jing ken shu kyong ani ndu bami ni pra ja jing ken mem mi jing ken shu naga tagadau ki sedang ga keren klumar naga tagadau ki sedang ga keren klumar kila keren shu ya kanong rem kelas dang ban kan tho shimet ngalai wat hang ni hapo pentor ngai kila tiang palat ya ga VPP nakata dau kila pen reng ya ki khubor lamler namar kini ki party ki bona khar ki tepha ya ki dirty tricks namar bagini ki party ki wana khar ki tepha ya ki dirty tricks Namar kidon ya kata dirty tricks department ka jongki kumno ban pen thami upai ba kumno ban pen sotho baklai upai ba oh menta kelas dang ban pen thami oh yau ba me bonti lapinyeng dauta lapinyeng dagata nrengawan ban ong epi ko ki pai ba what are the tin dai ka voice of the people party ka bapinyeng yau ne samla rama nagane ka jaka Namar balai ka voice of the people party ka ko aban aira iki kon samla ka ko aban say iki kon samla ki ba bet ki ba thrang ki ba start bangin alam ya ka judge ben rew nagam ta kini ki snem ki banwan ko ki pai ba be jonga namar ta what you nget kulmar you know ba pen sngap oh kalong ke ka ba ngau thamula ba kita ki party Kibalalong, kiparti, kibarem, hagane kajala, badangane kari India. Menta kisdang banile kai paralok, kalong gay kabasno pala, banyosno, bagi kertong, jong, kiseng, lagalong kiseng kongres, banong, wanum peledai kai kabut. Banyak pibuat yang kawai ke parti, lada pimbut yang ke kongres sebut no yang ke BJP, nomor dia tang ke BJP bak kongres kawai le hang ni. Oh ko kipai bak kum kata kur ko melak election ru kadon. Klet no yang ke nongrim lejong. Kia ben kia ko apa Delhi. Umudi bau Rahul. Kia tenruk malakapur kat bahang ni pat kiong wan num pelene ka dei ken ko ki pat ba wan num pelene lene ka but ka jong pi wat ai shano ai be hau pra wan num pelene namar lara pijit ya ka parti kongres kalong ka jing pelene kai ya ka but ka kodor ka jong pi hagani ka sansnem ka baladap Hagani ka sansnem ka baladap ka kongres ka la job palat arpo ndrai menta tang uai rumdon la sha thit la ya di thit ya ka jinglong emily nawar kim la sha klem don ka bor te wat no pele nei kai ya ka put ka jong pi ma bin bot igni ki party ki bam tep la kene ka nungot emily hagani ka sansnem ka banwan ko ki pai babi namar ka ta daw tongin ya no dagane ka lenti ka batmai Kaseng kepada ni ke nongrem ke baklan, kaseng kepada ni ke thong ke basyai, kaseng kepada ni ke jing temu ban kentiu yo pat ba ban weng ni ke jing jaburam na ka long breu man breu ke jongi ko ki pai ba be jonga namar ka ta dau ngakwa ba phin mi nang ni mdai ta ba phin chuan ngap jingalang mdai ta pinongan kersyan yuni samla long pi kinong pin snow tho agane ke snong rong ye ngakini kisngi bat wanom sha ban yalam bakla bat kenmau kapisa kan satrai kambha hagini ki arsngi laisngi kiwe kimdon pat dagwe kalat ban pen sngotu bakla latang ban chuan ai pisa oh ko ki pat ba kumni arsngi laisngi shwa collection arbanai lai banai shwa collection tiplut hai pat ba uduna tiplut hai pat ba uduna oh ban pen poi jingarap
nrengi ngi don kam ya ka jingrap ka balong shilinter banang taga laipo ka sopo snem ka bonwan ngi wanang ni ban ya kren kumno ban sandor ya ka ni ka jela ka ba it ka jingi ban weng ya ka jing ya ka bam sap ni ki kam thung jam ban pen bha ya ka district selection committee ban pen bha ban pen janai ya ka Meghalaya public service commission ya kini kitrat ki ba pet kumno ban interview jam ya ki kon samla banum sha shu ba ka bam sap kandon na gini kitrat ki ba penlong ya ki exam thung kam ba pher kum ba galong manta nang mai ki kon samla jingi ki ba pin shitom